Parlok hakane ka parthei ba mata labon bha ki ba pe tang ya ki ba biang size ki ba biang bor bat ki ba biang lut na dong shedong ha ka liang ka jingnang jingstan bat kumchu ka spa ka pheu ya u la khalang kot na do dang rit bat ubalai pher bha na ki wei pan ki doktor ki ong ba mo u he sho kamet chung u kamla man permi ya ka jing he jingsan ha ka bai dei ya ka ring yang ring yop namata ban he masan kum ki wei pat ki pra khna labon ki klop ki ong ba mo dei ba khlain bor ban ye le kai bat ki prashnong pramarchan ro ki ong ba mo la ban le e bat poi she hanre ya ka e pat ka ba kim yu i ya ka ding ka ba khluj hapo kam sem ka chang u kam sem ka ba thrang ban yo pendep ya ka ching kwa bat ki kchat chang u ki shat rengkat ka bol la kum ka majik kane kam dei tang ka story siphang ka ching la kai bol hanre ka dei ka story chong ka ching tre sitom ka ching len la de ka ching kut ching mut ka ba chachar chong wei ukhna ba lawan ra ya ka ching kermen chong ki babon bat ubala kala long u lechen menta amdei da ka ching perta lane risa hanre da ka ching pen i yalade syaka perthei kane ka dei ka story ba sisha chong wei unong la kai bol ba kraw do tam u ba kerteng u Lionel Messi te ale perlok ngin stang no nado stang siphang ka ching im chung u ya Lionel Messi lakha haka arpusau tarik uchun jong usnem khakhnai spa prapu nyeu haka nongba Rosario jong kari Argentina ukpa baka keme chung u gidei kibrio ke batresh tombha hadu kata-kata bat kimdei ke bayo bakon Messi udei ukhon balai na pedang ki saungut sipara kalong yang chung u kamdei ke babiang haka spa ka pheu hanre kadai kalong yang kabadon ya ka ching sung tho chimut bat ka ching yi ukpa chu kerteng uchuch Messi bat ubatrei kum umanecha hakawe ka factory sinanar kakme pat kerteng ka Celia Cook City ni kabatrei hakawe ka karkhana permi magnet Lionel Messi hakapor bo udang ret chu da kham kren pha lane paria hanre man lakasngi kabol ka don bai hak chat chang u chu pelai haka por bo udang dap san snem karta chang u mau la join haka klop snong ka bak teng ka kranduli ka ba la long ko chi da ukpa chang u ya kata ka cingrung chang u sya kata ka klop kranduli kam dei da ka cingkwa chang ukpa chang u hanre dei namar ba kami e chang u ka ba la shania bahai u bat ka ba la penbor ya ukpa chang u ban penrung syaka klop chung u kami ie chung u ka chu don rangkat bat u haman ba wile kai bol bat ka dai ro ka da penslur bhai u man lakasni bat kala ai masem bhai u te kami ie chung u kala khlat no ha ka por ba Messi udang dap siphos nem karta chung u bat u la kuslai ba te hato mata kisngi man ba Messi uyo thap kol uchura ya kikti chung u shachrong namata ban burom ya kami ie chung u kabala khlat no bad ucu ngai scam ru ba kami ie chung u kacu peckai ya u na chirong te hakarta balodon spos nem karta chung u Messi ula sausi ba namar ba udei ba kham long kod do na pedang ki bayar kar snem lang bat u ulong uba kham tlot bad uba suki ha ka chingile kai baru chu don chingkeu ha ka renjeng te haden bala tes ya u doktor ula batai sai ya u ba udon ya ka ching stom ka ba ong ka growth hormone deficiency ka ba dei ka ching stom ka ba penduna ya ka ching he ching san jong ka sieng bat kumchu ka do kumta Messi udon ka man ai check man la ka sngi bat ka ne ka la pan pang bhai ya u te kumta habala man la ka sngi kata ka ching ai check ya u kacing sumar ya Messi kala poi palat hajar dolar haka sibanai kata kacing tray jok pa chung kamla shu ban kot bor ya kata kacing sumar ya
kumta upa chung ula lej shaman laki klub kat kaba ula ban pha yarap lem namata ukhon chung Hanre ka cubab chongki kadai ka chu bej ba udang rit palat bat ngimla ban ris lane ngimla ban lei maki kimi i ka talen chung Hanre ki yo i ya ka challenge chung ukpa bat kame chung kila susi bahan namata chung Hanre kim chu kan ran den pat te ha ka we ka sngi uwei unong suntiat naka FC Barcelona ubala ya sngo bat ubala bana bha Shapang une ukna maki kila khot sngau bhai u shari spin ban yu i ya ka chingla kai chu ha ka ba marwe kumta ha karta ba ladon khalai snem karta chu umasi umnang ban kren ya ka kten Spanish baru chumi teng nalakari la chong ka Argentina Hanre ka klimat pat ka ba umasi ula pen i la ka sab la chong haki kumta maki kila tip bat kila ngai tang ba ka wei ka ching ka don ba don aa Shapang ka contract but don aa Shapang ka paperwork namata chung upa chung ula kuslai ba nolor ba kila no ila ka ri la chong kila no ila ka yeng ka sem ka kam ka cham but baro ki Hanre don jingkerman but don karanti te ha ka wei ka sngi ha ka dukan di sha u director chong ka Barcelona ula sim ya ka wei ka kot lang kodop bat ula tho hang taba ka FC Barcelona kala mencur bat kala pediang ya Lionel Messi namata ben seu ya ka bai sumar namata chung kumta lengba kata ka kot lang kodop kala stang thmai ya ki baro te haden ba ula kan ria no sha ka Spain ka ching im chung Lionel Messi kala stet ba kakme chung rangkat ki para chung kila lej phai no silakari la chong ka Argentina Hanre de tang upa chung ubala sa lang badu ha Barcelona Messi udang de tang ukhna rit Hanre udon hari nang wei klem ki bahyang bahasem usngau kenca marwei klem ki hman ki para bat sngau tho ya ka kten chongki kumchu nang ban kren ya ka kten Spanish uyam man la kamet haswa banthia Hanre hamran nyele kai pat ulong kum kamachik sabar pat ulong marwe klamdon parlok parjor ulong kenca bha utmang yang temang sem pen ban ulanang tre sitom man laksni ha ka chingile kai bol ka chung bad ulanang yai tre teng sisu ha ka kam ka chung bad da ka baca car ula pentibit yalade kumta kisnem ki yai bad kitalun te hakarta ba uladon khanyau snem karta chung Messi ula pau pai ba namata ka Barcelona senior team bat haba uladap khat snem karta chung mau ula yele kai lang bat Ronaldinho ha ka chu ka club te haba uladap atwe snem karta chung mau ula kende pha uklok snam chung bat nang ban kren show ha kata ka por Hanre nom pen pau pat ula yele kai man laksni daka ding barhem hapo ka mesem chung bat ka bol pat halagi chat chung ki fans chung saudong perthei kila stang ban ithu yo namar ba kim chu yi player batibitam kum bat kila kwa ban yi sesho ya ka buj ka sab bare chung Messi udon sisa ya ka sab ka bakar pang bat ka bapla ka badai ka sembol chong ka cingkermen te habau Messi ula he lasan ha ka Spain bad ola yo cinang cing start ru na ka Spain Hanre ma upat udon ya ka we ka cingkeli ka bahe bah bat ka bakhia bah kata ka dei bah na ka pat kari unyele kai mentah haba pet ya ka Spain maka kala terwa ya ka chance ka babiang bhan na mata chu namar ba mata ola long uba bit babiang bha ha ka cingila kai bat ubala song la sa hangta bat bala yo cing kai ru nagari Spain Hanre ma upat uong em wat la ka Barcelona kala ai lut ya nadong sedong Hanre cuklet pat ba na ulawan uong ba ngala helasan hakari Spain Hanre kam sem chong apat kade nagari Argentina kam sem chong kam sngeu hun bat kam sngeu sukshu utamang yala kari la chong bat ukwa bha banila kai nakalama chong kari la chong kepala khayu Messi ka mesem chung ka kente sela kari la chong
bat banyele kai ru nala kari la chong kumta kala pan kthak le bhayu South League ki final bat South League sindon ki ching e hakaba mu ula susha rembet bon sen kaban kong kadai ka Copa America house name archar hinyo kabar kadai ka World Cup final house name archar khasau kabalai kadai ka Copa Sasisen biang house name archar khasan bat kabasau ka Copa Sasisen biang house name archar khanreo te man ba wele kai ula selut ila kasap chung u ba udon hanre kamlong kam ai ruem usu sha rembet man la kapor kumta house name archar khanreo haden ba ula su sha rembet malak por mau ula bi no naka madam yele kai daka cingcau umat bat daka baong artat kanyo kattu kala bian yana kumta umasi ula syong no lane ula e no yaka international football ha kata kapor hanre ka parthei pat kam sha yo ba un lej no ki fans chung ubaro kila ayam bat ki pratim chung uru kila karpat yo te kumta ha ka bakado umasi ula wan phai biang sha ka chingila kai house nam arhachar arhuwei la don ka chingla kun ha Brazil kumta ka Copa America kalawan phai biang te katba nang poi sha ka final katta nang yo ka chance bat nado kata kapor curem show ka Argentina kala job bat menta kala pau bat mesiru ha ka bakado ula yora ya ka international trophy ki parabela kai lang bat kila kit ya ha ka terpeng jongki da ka cingkemen kumta umasi uyam da ka cingkemen bat ki umat chung menta kila klalong ki umat jong ka cingkemen haden jong ka cingtre sitom kacing artaten bat kacing syarem bet bro sikato menta umasi ula hun kam sem chung ba ula yo iya kacing job badon burom te house name archar of ar la poi ka welcome ha karasan ka bahe bha ka balong ha Qatar hangne ka last chan chung nom ailat show ino inoru ban poi sa ka final badon burom kumta ula ikun teng bat buj bat bor hatu bala yo thapur te kata ka final klalong ka nosip chung ha ka ba umasi ula yora ya ka welcome ka perthai baro klarisa kemen watla nakaliang persyaru kila iro bat kila thap tilang kumta kacing trang chung menta kalawan urlong ha ka ba manswa ula sya kren ben ya namar ba urlong balongkot bat batrot palat hanrei menta umasi ula pen isya ka perthai ya ka sap chung ka ba udon kum legend kumta don kam ya kacing he hanrei don kam ya kacing krau lengba kam sem bathang ban poi sya kacing job badan buram bat lengba kam sem baslur ban poi sya prang kane kadai ka story basisha chung Lionel Messi reo krau ha kacing ngila kai bor te tangkane hi prolog ka story sipang Lionel Messi kublei sibun